Tambah ke weng kuat ban ong pijon ngam de ke kenthe dekai ba phi yo ban lek kai kat ba phi man. Goodbye. Nào phi đang lan em ban map ya. Maaf, ngan map ya ke Ya ki jin le chung ai phi. Ngan la dep ong em John, ngan la map phi. Tambah ngam la pat ban igi phi. Nga chung thu bangal la bakla. La dunong ko bala sim bhase ai lat pe. Nga kular bangan kala no. Ngan la sing tenat ba phi la sing thu. Tambah wat sing John. Kepor kala der phi. Ruksa, lada kiwe gila eki hin mani parajong pe bisnya kuno. Hatu pisu perkara kita. Da perkat pajon haswa pirai kenu bika. Namar kadun berde ya unu ni ya kenu kupi. Ika banga ongai pimta. Omde banga timni tilai pi. Napasnya tu yuk kan wanja eki hin mani parajong pe. Bermetang habal late no. Slam. Bye. Tambah ke weng kuat ban ong pijon ngam de ke kenthe dekai ba phi yo ban lek kai kat ba phi man. Goodbye. Kibru kibam sip thu ya kijing thang ni kijing sim si jumpi kim don hok wat ban don lang pe yak sing kijing man jumpi ngangi pila sin thu share bagi wiru in sip kuma pe kublai shibun in sik do para next week.